ngin ju poi mano mano ruh. Dei lem bad ka jingïalam jong U Blei ngi lah ban poi suk hangne ka shnong kaba don ki kpu ki jait jong ngi. Ka burom kan long sha U Trai jong ngi uba long U Blei. Te ba la hynmen jong nga i Sherman, iba pynïaid ïa kane ka jingïaseng lang kaba thiang ka jong ngi kane ka sngi. Ki secretary, ki nongkitkam jong kane ka seng jong ngi, ka kur Lamarai, naduh ki longkmie, ki longkmie, ki longkpa baroh. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ki longkmie, ki longkmie, ki hynmen iba la ïalam, naduh ba dang don i ba long hynmen i Bah P. Lamarai. Nga kynmaw ba ngi la ïoh ïa ka jingïalam bad ki la ai jingmut, ki la ïalam jingmut kumno ba ngin ïateh song, kumno ba ngin ïatip shi kur, shi doh, shi snam. Te ka la urlong bad ngi la ïoh ïa ka jingïalam. Ka la long i ba ka kam hapoh ka kur Pulung ka la nang ïaid, ka la nang shai. Te nga ai khublei kyrpang ïa kane ka shnong Umtarsing kaba la ai jaka kane ka sngi. U Blei un nang don ryngkat bad phi, un nang ïalam hapdeng ki jingeh, la ngam kylli ruh, ngi sngewthuh ba shu bun ki ïakynduh ïa ki jingeh. To U Blei un nang ïalam, un ai ïa ka jingkoit ka jingkhiah, bad un nang ai ruh ïa ka jingtip briew, khamtam ïa ka jingtip ïa U Blei. Te ban kren slem ruh ka por kam shah namar ki bai leit bai wan ngi sngewthuh na ki kpa. Te nga ai burom ïa kine. Bad ngi ngeit ba na ka liang ki kpa ruh, lada ki nang lah ban pynïaid shaphrang, ki dang don ha ki, ki don ka jingkmen, ka don ka jingshngaiñ hapoh ki khun, hapoh ka ïing ka sem. Te ki para kur jong nga, ki hynmen ki para kiba ïadon hangne, kane ka shnong Umtarsing kaba ki kur jong ngi ki don. Te ba nga peit ban ïa pyrshang bad kane ka ki kur kiba ngi don bad ka kam kaba ki leh. Ym dei tang ma nga ba ïohi, ym dei tang ma nga bad u Sherman jong ngi kiba ïohsngew ïa kata, ïa baroh ngi sngew. Lyngngoh U Jisu u mut na ka shnong kaba rit Ephrata. Naba mih u nongsynshar uba khraw. Te ha Umtarsing ka long ka shnong kaba rit. Nangne mih u soh uban pynpaw halor jong ngi ka kur ban leh burom ki tip ïa ki nongïalam, ïa ki nongkitkam. Te ka burom kumba ong ka Sherman, to kan leit nyngkong sha kane ka shnong Umtarsing. La kaba rit mih ka burom kaba khraw nangne. Te ki longkmie kiba ïadon hangne, kiba long ki hynmen ki para ki jong nga, to ngin nang long kiba sngewthuh, ngin ïaid da ka jingsngewrit, bad U Blei u tip ïa ngi kumno ba un ïalam hapdeng jingïaid lynti ka jong ngi kum ka kur Lamarai kaba rit, kaba don hapdeng ki jingbieit ki jingduna kiba bun. Ym ma ka jingstad ka jong ngi kum ki briew, ngi shaniah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Namar ka jingïalam ka jong U Blei, ngi ïohi na ka snem sha ka snem ba ka jingtreikam jong ka kur kaba rit jong ngi ka nang pynïohsngew ka jinglong kaba lah ban pynjot sha ka jinglong kaba ngin ïa ka ju ka dang bad ïoh ruh ki kur. Mynta ka sngi ba burom jong ka kur jong ngi, ngi ba donkam ba ngi shawei pat ka long ka i Thamula. Kiwei ki dang wan, ngi pat ngi dang phet lehse, ngi dang ai kyrteng da kiwei ruh ma. Te kata nga ong tang kumta la sngewthuh ba ngin ïa trei ki para longkmie ban ïeh bujli uwei hadien uwei. To nang ïai bang, to nang ïai trei, to nang ïai tur ïa kane ka kam kur jong ngi ba ngin nang lah ban pynlait shaphrang bad shakhmat. Ngi ba da jingïalang ban pyntynnai than na ka jingïashong. Na ka jingshong ha ka liang ka jingïalang jong ki kur, lane ka jingïalang jong ka shnong ka thaw, ka dorbar shnong, ne ban kiew palat na ka jingïatreilang na ka liang ba kyndon sien hapoh jong ka balang. Tang la dei ban ïatur shakhmat shakhmat, katba nang ïeng, tang ban ïasngew, tang ban kohnguh ïa kiei kiei ki rai bad ki jingïalam jong ka kur, jong ka shnong, jong ka balang. Tang kita nga kwah na mynta i Bah Blong Sherman ba ngan ai mynta bad ngi ha ka jinglait lynti ka jong ngi kiba eh bad kiba kyllon, kumno ïakynduh shibun ki jingeh ha ki longïing ki longsem, ki khun ki kti ki jong ngi kiba lah ban pynkohnguh lehse. To ngi shaniah ha U Blei, un pynshai un ïalam ba kin long ki khun kiba kohnguh, ba kiba tim burom ïa la ki kmie ki kpa bad khamtam ïa U Blei. To ka jingsuk ka jong U Blei kan don ha kane ka shnong bad ki longïing kiba don hapoh jong kane ka shnong. U nang ïalam, u nang pyntim lynti ïa ki ba kin nang ïoh ïa ka jingpeit ka jingkhia, ba U Blei u nang ïalam ïa ki bad u nang shad jingshai ba ki lah ban jop sha kaba bha ïa kaba sniew. Lehse tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.